nang ni syakmat lada don ki program lakalong ki program parti lakalong ki program jongka sorkar ngin mi syakmat ban keli jing keli lakalong yo konrad lakalong yo prestun lakalong yano ngin keli jing keli syai ka LP syai ka tin kasi ngim dai ban ala bakin le pelong jialang da ka besuk ki khot jong ki seng ngin sa patha ya pi ondang ilaya syong kumno bania syakmat rega jia ki ka jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani kasngi tat hadu bangin penting na banaki khnai teliki mat ki bangila bu hakmat jangan sorkar kawai hadin kawai kadai benur long bat ngin nom syong thad ngaken tu ya pi bamit phinom thad phinom luat dak menta ki dau ba jong ka jai benriu bangi pen pau bahagari sensyar pat ba upat ba udon ko bor ni kwaru ban pen pau dak basyai syakani sorkar balada kinom tawan kibangi lajit ban tawan kimla ban snai kian kiban yadai ka jai beliau ka jongi kalade ka kamram jonga ba jong pi bangin mi syakmat ban petre kian kibangi dok ban kon samla bat pari kani ka jingkhot nakaliang ka jongi kumkin oilam nang ni syakmat lada don ki program lakalong ki program parti lakalong ki program jongka sorkar ngin mi syakmat ban keli jing keli lakalong yo konrad lakalong yo prestun lakalong yano ngin keli jing keli syai ka LP syai ka tin kasi ngim dai ban ala bakin le pelong jialang da ka besuk ki khot jong ki seng ngin sa patha ya pi ondang ilaya syong kumno bania syakmat rega jia ki ka jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani kasngi tat hadu bangin penting na banaki khnai teliki mat ki bangila bu hakmat jangan sorkar kawai hadin kawai kadai benur long bat ngin nom syong thad ngaken tu ya pi bamit phinom thad phinom luat dak menta ki dau ba jong ka jai benriu